Ki kubor ki yetho ba ki nongelam jong ka UDP pen orsla konstituensi kilami no na ka UDP. Ki nongelam jong ka UDP pen orsla konstituensi kilami no na ka parti halor ki daw chimet jongki. Kini ki nongelam ka UDP ki balami no ki gentup ya uba R Monaj Chabong uba Demuising Khongjiram uba Batlin Longpang ba Sparnes mau kling bat kiwei na kisnong baper ki baha ka pen osla konstituensi. Ye kani ka shti inokam kila pa sya presiden ka UDP sengkemi uba merba lengdo. Kilami no anak ka UDP halor kidaw chimet ka jongki.